Khublei shibun ïa phi baroh. Long ba nga ai khublei sa shisien ïa phi kiba wan peit ïa ka film Tyngkai. Mynta ki dang pyni hapoh Bijou Cinema. Kumba ngi la ïohi ki paidbah ki dang ïa kwah ban peit ïa kane ka film Tyngkai. Te na ka liang jong ka production house ki la rai ban bteng biang ïa kane ka film naduh 3 tarik haduh 9 tarik mo jong une u October. Te namar ba ngim kwah ban pynkut mynta mynta hi, namar ngi dang ïoh ba ong ba ki dang pat lait por ban kin sa wan ban peit biang mo shapoh cinema. Te kane ne khubor babha na bynta kino kino ki paralok kiba kwah ban peit ïa kane ka film Tyngkai, pat ïoh peit ïa kane ka film. Te kynmaw ïa kane ka tarik naduh 3 tarik haduh 9 tarik mynta u bnai October. Kan ki namar kan bteng biang ban pyni hangta hapoh Bijou Cinema hi. Te nga kyrpad ïa phi sa wan biang, sa wan ki paralok kumba phi kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por ïa kine ki film Khasi. Te khublei shibun eh ïa phi ba phi la wan peit ïa kane ka film Tyngkai kumba ki ong ba na ka liang production ki la ïathuh ba long ka ïaid ïew. Te shisien khublei shibun ïa phi. Khublei.